Ayom Christmas ka day ka ayom ka bakmen na bayu nong pen im la ka Bethlehem berthei ka kmen risa sul ching tem kisawa nong pen im ulawan na mal jong pi jong nga Shatok men ngau ba yu non pen im laka wan banduk sius pa ki pop jong pi jong nga tungin chan yin ya ruai da jing ruai ba tham mai u day u sim ki sim u day u tra ki tra Tuan Emmanuel Tuan sius payu Israel sius pa ben riu ba mi la thao ba udrang lia jing long brau Tukmen ko Israel usabangi Emmanuel Tuan chung qua ki chai ben riu ben ya tali ching mut Ibriu Pendam kanya bishni bamday Wan ra jing suk haka berthei Tukmen ko Israel usabangi Emmanuel Shatok men ngau ba yu non pen im laka wan banduk sius pa ki pop jong pi jong nga tungin chan yin ya ruai da jing ruai ba tham mai u day u sim ki sim u day u tra ki tra Tukmen ko Israel usabangi Emmanuel usabangi Emmanuel